alashim ki jingkhen kumbang ala ken mau ayu ki kam ki le mentaki la paushai men shwap him juwata kat banga kren pis ngap dalabun ki khu pis dang ki buj arsap ngam nang kia ngam nang shang man ki por pi wadang leng jing it ka jong pi tang na jrong bên tôi khi bám thiang bờ phiền burang mianga u thli u jong pi u pen khang da shisha hajar sin ngapan ma yo don kalaj kelet shikentin rup him ngap yang api le lendet Dekas papa pensarang om kadur bhabriu jongpi himmentoi kum yanga uduk kurang li aba harendang kala shlai kala dap kum pukir kajing im la uklong bat kanap Hadin ars ngingabna Pila lendet nanga Ya jingpam dau jongpi Ngadas ngawun shisha Kim tip kadau Jing susi ki pen pau Jing ya kublai khadu Daki umat bajau Kublai shang sukukun Badla i mei jang pi Jing kerku na ipa Le tip